haka imlang ka sa lang ka jongi menta haka jingyo I ka jonga bat ngangit phiru phi ka ni ba ka crossdressing lani ka ta ka transvestivism ka long normal ba ba pins ngo hoy ka ni ngo ba pet ka ni ka video show han dia. Now let me see you shake it and turn the music up when the bass gets bumping up and haka ni ka juk ka ba ki babun ki samla wat ka kam ka jam ru kim da yo shu kala ba ban ya yo kam yo jam kani ka platform YouTube ngan ong pi kala long shisha ka jing ker khui ka babun ki bun ki samla ki bun ki long ying ki long sem ki rishimen ki peran kam ya kani ka platform ka YouTube ban kum kata ka lat ka mai pisa bat kalong ka babha bha bat hagani ka lat ka mai pisa ka ba ki le ki bun ki ha po kani ka genre entertainment ki shnai ki video entertainment ki shnai ki video comedy ban pen sungop hai ki pai ba ki audience you're doing a great job, no doubt about that. Po, kadaw ka ba ngong ba you're doing a great job kalong ba? Ka respond jo ki audience kalong very positive. Nakamanta jong ki the people love your show. Yes. Kibrio ki sutanat haba ki I yo shona obrem kan thai ka brem chira. Henry hatu ka tien ka jong ublei pat ka sha na em yukum kata. Hang ne kan jadan ka problem pi kibun ha ki do's and don'ts ki ba ublei u ai ngi ha ka tin ka jong ha ka bible but ha ki don'ts ya kita ki ba ngim de ban ne ha ki don'ts kim da bun re ki don kat tu kat ne kita ki ba ublei ong ki long ki jing ijli abominations kala bande na kini ki list of abomination kan ne ka jing mani blei thau ka jing thau blei thau sexual sins, homosexuality, incest. Kajing yo shong kashi shi kurushijan incest. Kajing ba mi ki bam kuit. Kalong ka abomination, kajing ijili. But kawai ni kita kadai ka crossdressing. Kakatino blay kalakhang ba usyon rang umday ban riam ya ka jingriam jong ka kanthai bat ka kanthai kam dei ban riam ki jingriam jong ushan rang namar ki long ki jing ijli ha khamat ublai nganget ka attitude ka ethos hi ha por ba publish kum gini ki series ki shows ki entertainment lemba ka YouTube nganget ka dei bi ka vlog positive ni entertain ya ka ye ki public ki audience we're doing a public service kala abandon kum kata jingmon yes nganget by ignorance